Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Blay phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Men haka step khat khandai tering kawe ka Longkmie kalangat haka apon jingsha keno Thombor bat men saujur por prash teng baji aa katba kadang day banit sha airport. Haka ba uway urunar kensan ulawan Thombor persha yaka da gaba pindon kam da kitiar banem. Na kitilong balayo lumjingtim labatay bakatay ka Longkmie kaday ka batray ha airport bat ka saway ha Umroi nongra. Henry minta ka step kala Shah Thombor kat ba kadang tmu banit tray Shah airport ha ka ba syuapan poy ha ka jakatray lawan mi kensan urunar ban Thombor persya yaka. Halor kane ka jingjia layo lumjingtim bagaday ka badang Armet. Bat khampoy perkhat kala Shah Thombor ha urunar ubala phetno tang hadien bala pinmensaw yaka. Na kipulit ka kap mara PIC tang mariatip halor kane ka jingja kila hiar ban tokit mador bat yakate ka Longkmie baminsaw lara no cha CHC boy rimbong banyo ya ka jing sumar hadu menta omla bantip ya ka daw ba utay urunar ula Thombor persya yakate ka Longkmie ha ka ba ka jing tokit kipulit kadang yat syaprang bat banyo kemru ya utay urunar ubala phetno hadien bala pinminsaw ya kate ka Longkmie.